Ngai ku Blei berarngut hitamen I ba double kurba ba di kong sid hi sumer sya ka sengi ka bakmen bangala bani kenduk biang ipi hadin bangala mi na ka paris mo te ban sia mi piru ha ka jingkot ka jingkhia kum ni mo la no ka met rei ngidan ka jingkot jingkhia ngi ai ngui Blei na ka benta kata te hoya thu yanga ba double ya ka jing em ka jong pi na do mchua pi fodar the kwa banya tho khana pang ka jing em jonga kum we khuna ubom judan kanu ka jing perkhat ya ka basnio ni em be ban perkhat be tang ki kam ki baba te hadien bela khla na ipa te ngala dule school na nga shong tang class 3 ba ngala dule school na ba ngala ha ban ye bela ba di mei ha kata ka por nga yo khadarana shi sngi I mei yo sansuka manga khadarana te ngia bela ban pendap ye ka yang ngasem nama bi pa Indonesia te ngashim kata ka jingim jonga kalong nado mangarang kena hadu mangandala he elasan bagalong bai tang shisor te kumta ngala sajid haki babun ki benta anda hawa ngala ki samla ngala sajid kumu presiden jonggani ka yen club homongam ngala sajid kumu vice president jong kekur nyuk po borok away ngala sajid kumu vice president jong ka contractor association jong ka Meghalaya borok away te ngala badru kumu we managing member hagani ka school Saint Paul bagi la jid yang bangadai ban don rengkat ban ya penya ya ka school Saint Paul te kini ki kam ki bangamla ban nyutang da ka jing lam nanti jong utrai yang hakata ka por nganang long tangkum beriu wadon syabar jong kaniam jong ke balang ngasim gini ki kam babha jong te na kata kadau ngasa jid ni bara ten rei hagabar khadu kawan ulong kumno bangan poi sekani ka balang kalong namar ba idoni we khun khadu jangai bapuli doktor antai Rajasthan ti le kendo baru we presbyterian ndai be ye kendo ndai ye long paralok bagi ye sultanat but iwan yang banong pa ngate ngandai pensken no syabar jong gani ka Shillong te ngan pensken no banganom lek haganum nu ka balang banganom ya tho haganum nu ka balang te mei I balang KATHOLIK lapen kubur I lapen baptis I haga balang KATHOLIK nado bai dang lay school te hindai nga rangdon syabar te kumta mei nda habila pemi ni kentien ba pa ngan lay ya tho no syakwe ni jaka ka ba ngan penhun tang yo Blei
bangannya tip tang bro angot bangnya ban utau samlai chong i te ngawang te khon kum ta te kamlong phi don ha ka balang KATHOLIK phi di banya tho hi yang mani ten rei impediang ni kata jadi impediang ni kata nga le kuno nga le no si Fadar Pascal nga le si Fadar Pascal no ong Fadar te kajia kono ta phi khon changa te ong pelong se kajing duai na kam ta jung i te I Fadar Pascal I pelong ta I kongu ianga ba I pelong ta kajing duai te ha kata kapor dap siteu Iwan biang I khon jonga yong pa ngan kongu no ya kai mo pi ong ba ngan ye tho no ha ka balang KATHOLIK rengkat ba utau presiden da kata ka jing ye tho jongki ke ba inong utau sa ha ka balang presiden mi pat ha KATHOLIK te ngau yi la da ma pi khun pi tre kum ta pi kongu ya kai ke banga pa nga ong ye pi ba pin penhun yang ngau pa te la kumta te ngaru ngan rong balang no ngaru ngan don lang no ha ka balang kata ka de jing kular ke jonga te mai ye tho khat sau trik jong February nga pa de ngarong balang no au nai March arterik hajar khat lai te ha ka ta ka por nga la don ko manyu pu sau snem mi te nga sim ba ye ka ni ke jing long niam jonga mangan long kum tau Kristan ha ka balang KATHOLIK kadai namar ba kejing lam nanti jong utrai ba ha ka por ka banga dangdon ha ka niam tenrai ngasngo ba ngale I kam ke babha ngam don kam ban don ha ka nono ka balang rei menta ba utrai lo khot yanga mangan don ha ka balang na kata ka daw ngajit ya kini ke balang KATHOLIK bagalong ka way na kiniam tenrai Blei ngong kumta maka dai ka niam tenrai namar banga shem habanga pule ka Bible kalong ba ujisu shwa bo kiu no shabneng ula IT how Petrus Simon Petrus ya kata ka jing kenting jong Jisu kalong ba ngan tay yang ni ke balang halor jong ni mau siang Dayu Petrus ubodayu pa ba khoi wanun kong ha ka balang KATHOLIK bad bang sim ba ke baro ki ying penserwa kai jonga ha kini ki por ki balada baro ha kini ki nyu pu sausnem menshua bang la penle noi ya ka por te nga sim ha ni ka por ba ngaladon ha ka jing snow kmen sikadai e mga ladon ha ka ni ka balang nado mga don nei ha ka balang kamot ngala yo igi ki kam mensim ki banga snow tenat snow kmen hado kata ta mdon chu do mai pat bangandang berkat menshua Hagipor ki ba ngatang sui kendu jing ye ngalai le persya te hnrei menta na ba ngaladon na ka balang kita ye bara ngamdon syu kata ka jing persya ban ngasul IT bai hautrai nyong toy ya gani utrai untip Pisngeu kumno kubukhon KATHOLIK ke eg ba pi itnat palat ha ka balang KATHOLIK Pi pada kejing so jonga hai kalong ba ngasu kemen hado kalta ngani ka balang KATHOLIK kalong ba ngasiem nado banga long Kristan bandon ha ka balang KATHOLIK ngasiem me ki kam ki baswa bangan le ladon nong lam nanti ya Dai kata ka ba pelong yang bangan snokmen bangan don hakani ka balang namar ka dai shisha ka baladang nga ki kum tu dang step ngampat ya kren brev ni no nga sim ya kani ka bai
dari Bible keman kasih habang apuli ya ka man ka step ngasian ka don kejing mentoy bat utrai ui yanga habang ujan utrai yanga ngasngau beki ki kam kiai bai kata fada Imei pat pi kumno pi subut yok pa ne pi das ngotenat ban long niam. Das ngotenat ban long niam. Mar ba na do ba le school lang tai. Sa khot. Oh. Man hado panganak ko gajing puling benda bang tai. Oh. Na kada ko. Hai kemot pila sngau jan lepa mo. Sujan. Sujan lepa. Ti kumenta ba pila long Kristen ba pila long niang Katolik. Try ke ba pi sngau menta pi sngau ya pher kum no bat ka ba long sa niam tan rai man shua ne pi de ha kan niam tre mo shua Miswang ha kaliang kita kimi miswa ya dona kan niam tre nam tas kuis kia dia ni khot pat bala le school le pule le talong ni la kala no niam Katolik kan te ngis tenat ba ka jing im ni Andai ha kapor ko ba miswa pat so thas wi pada ba porang kana le mo andang ya long Katolik pada tala sengo tenat ni pidan kon kan ngon nga ngadon aksen rang sa tu ki long niam ayu kita pat ya long Katolik bara mo Dengan Katolik barom mo tek bos tenat ko pila ala ban lum ban lang ki mo namar kini ki kon jongi ki don ka balang Katolik ngasian ba halade kalong ba ngapa ki bagi le school de tang school jongi Katolik ki babha na kata kadau ngapa ki bagi nei long niam Katolik iwedi ba long doktor menta ide bapule bahasa Inggris mensyua mentai lalong iwe doktor spesialis jong ka gaini apa super care ne jika apa super care de ide kado artan mo ngakan mau bang apanya tho eki dan arngut kisinrang samut ki kentai te kani ka bahe dul kadai ka gazetted officer kepada nak health education officer kebahe du nanta babut sakiti tiap-tiap kini para jami baro dialog niam Katolik dari tengah bagi kini mengilong hadian du wadai tengi la perkat ba nginom dan kami kanian numar ba didai tang hikon la biang bannya bagi ngin sasia sa bai gung tu tinrai kalawan kata gajing khot pada no try ba ngadai wan don ka balang te kata kadau ngis long kom ngilong menta bala karta kan long ka bala temen yani ya don ka balang su kemen su tenak sikat dia dan ban ong khdiat pang wan dame tu dei khon ksiu bunung kong mo de kita hakapor bagi dang long ka niam tenrai kita don ka niam tenrai badang im kupa nama kupa jong ki dei niam tenrai badai tang ka kemi jong wan dame ki badang sa ha ka tenrai mar gibut ialah tahu nom ai kau mo tahu kupa te kisah kan yang tenrai te henry ndah bu lapang uyo ke jingpang ke ba sirkai the last moment ni ngasa Blei U nga lada pikwa banong niam dengan khot i fadar deu hakabakut uong to ngan kelano kabamut ngan long niam no te kuntang khot i fra paskan nda la khot i ti nei lawan te hadian ngasaom i pen baptis lang ni ya kani ka khon jangaru bakan yelong no ko wei kamet bat uniu lok shwa bon la le sil le un klat un ya klat da kata ka
jing yalom kawai kamet te nang takadau Maria dep penskem Maria dep penbaptis yaki bro angot Maria dep penskem ukhlad no penban te nadu kata kapor hi kini kikon ru kila ya buat ya gani ka palang Katolik ndik kila buat ngi palang Katolik mentah Shillong giba kit hadu kata ta ya ka palang uniu bahele kon ksiu jongi wandami udai ubakit hadu kata ta ya balang udai unong ruai koyar udai unong shimpenta haki ki kam ban yalam ni kena samla jong ka balang bro kawai bat kini ki para khaddu jong u kabladon arpo wisnan menda kaladai kenong ruai koyar tenang kata kadau kini ki ksiu jongi bara menda ki jon haka balang bat ki kia hadu kata ta te ba double bat I kong ngai khu Blei phi bat ngakit bok riang phin koi phin khia phinang ya I phinang duai lem ke nomor ke jing duai ke de ka bor ka bakrau duai na ka banta jingi hilang do ro duai na ka banta ki khur ki siu jung phi khot ianga medu Christo penim ianga ko jing shaleben to pen clan shu ianga prisba bhatu shash